India mi ka channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasni. Presiden ka Ukraine Volodymyr Zelensky hakane ka singi ublay balala ulale jingo ya kishipai ki balamen saw haka jing ya kun percha ya ka shipai ka Russia hapo ka hospital shipai nalor kata ula ai buromru daki medal bat penbena ya ki kum ki ruslur ka Ukraine kat kum ka khubor la ong ba u hotsel Volodymyr Alexandroy ubadai uhe nong yalam shipai udai uwe na pedeng kini ki shipai ki balayo pediang ya kate ka medal bat ka burom ruslur une uhe shipai ulayo ru ya ka jingya ro halor ka jingla ban penjot ya palat Arab santeli ki kali ya pom ka Russia bat penyap ya kumpa lais pa ngur ki shipai jongka nakal yang ketenat ya dari ka Ukraine kala pelat ru ya kidur jong ul Zelensky ubadang let jurip ya kate ka hospital ha ka ba ula ya shendur langru bat kini ki shipai Zelensky ula kitbok ya kini ki shipai bakin yo no ya ka jingkot da ka ba ongru ya ki baki jing ais ngubha kabapa katam nakane ka jinglan lade kalong ka jing job nakabenta jongki watla kata ya kate ka hospital kaba Zelensky ulale jingo om syam latiap tikna nakaliang kinong penunkam social media kila ai ka jingya ro halor ka jing slur kaba presiden ka Ukraine ulapen pau da kaba ong une ude unong yalam upakatam uweipat unong penunkam Twitter ubadai usipai bala syongthai ka US ulatho ngikwa banyo ya presiden ubakum une katma hapo Ukraine kala kenjo menta shikasngi ka bakhat khandai bat nakal yang Zelensky ula peteng ban ai ka jingkran shaki nong shong snong ki jong u napo kanong ba kif ya menta ngimla ban ong sakat nos ngi ngidang don ban penlait lut ya ki jaka puta jong ka Ukraine Henry ngin poi shaka thong bat ngin le ru yaka ong une presiden kane ka sngi sajan balala ngila don lipa haki lenti jong ka thong ka jing job ka jongi